ya kata ka kling ka tengap ki wan ban penbik ban pentame ya ka voice of people party lai peu jaj lai peu kom ngoi pi kini ki we ki party ki la mit tang ya ka ban kentho ya ka voice of people party kim don porshu ya ka ban pensai bat ka e kata ka nongrim ka jongki pai ba ngongi pi kini ki briu ki ba thok ngongi pi kini ki briu ki ba ong yai kong ar napo men lemo i ong ba i la yo lok dikar in ya thok ba udon dikar te kum kata ka kenten ro ki ong te kata kata jing thok ka jing skor te hapor ba ki wan ba yalab lison ya pi hato ngile ke tai hato pingei namar ki hi ki la thok ki hi ki la thok hato pingei nga tengam nam ngei nga tengam nam ngei dalele ru em nga pensong nong rim ya ka jingkren jong no ubreu ngongi pi henry ubreu uba arsap ngongi pi henry lara pi peitu da ka bansim ka ba khoi pi i ba ubreu uba arsap pi i kapau kata ka bainong ka jungu namar ba ngongi pi phila imo ban buri ya kata kapop ka ba manga bat ma pi ngipun sisin kasni kan wan pau ha ka basai te pararing ong ipi ayushu ngedon bakar manong ngiken sepangit ki jing penbik sudah henry dongin tuai dongin kerpat ya blay bau blay un sei ya kita ngelam jong ka voice of the people party ki badang udang sei susu ya ka voice of the people party bat udang kurkhushu bat udang aishu ira ka jimut ka basai hangi kita ki pai ba ki kersan ya ka voice of the people party ngana badong hangar ka por ka bamda ki ba kersan ya ka voice of the people party ki desha maki kita ki ba ijat benreu ong epi henry like na haka voice of the people party lada ki parta ijat benreu ka ijat benreu henry haka bakut ayu kinle kin prinsip tang ya ka pelalade henry ki klet ai ba bangam pingan duk ai ba bangam pingan kerdukam ai ba bangam pi ngin kordit ngin pisa henry makipat kila biang te ai mentaki wan ki kitin ki ba fer ki wan ban kren ban sneng ban kraw ban pen i nga ban pebi nga bre pi bat ayu pat kila le segi blok wan ki blok tu ayu pat kila le hagi kaput jong ke jala ga ik jengi henry nakaliang jongki weipat ki benabar jong geri jengi kum ka asam mata kala yo ban keni ki jaka ki putai jengi ki jingwan rum kentep jong gini ki wei kiri hapo juga jala ka jengi om don bakit kri kimnom pej ya kata henry don na pdeng jengi ngi ki ba dijaka lai posker henry kimnom pej ya kata henry pai ba ka jing request bat ka jing kerpat bat ka jing ka masaj ka jungai pi wat nom bichu ya gini ki wei ki party lights nang ka voice of the people party om don ki party ki ba tip ya ka om don ki party ki ba yalam hok yang apa ni ping ong pi pai ba de tangga ni ki video ki juga akan ke por ka bamta yang scam haka voice of the people party tat hadu ketika sengi ka bangin le tap jala ka vote ka jeng apa ka jeng pi balai nga kersan rarba ya ka voice of the people party nga ongi pi ngadon ka jing trang bakari baka cai benreu ka jengi kan QR tet bat kan QR sut bat kan roy kan par kan dap tang jing kemen ki jing khot ki jing suba lah kino ki benta ditangga ni video ki jeng akan ke por ka bamta khuble shibo